U MP Lok Sabha ka Shillong Parliamentary Constituency, u Dr. Ricky A J Syngkon, hadien ka jingjop jong u kum u MP uba thymmai na kane ka Parliamentary Constituency, ha ka 21 tarik u Nailar 2024 u la leit ban jngoh ïa ka jaka ai jingsumar sorkar ha Ri Bhoi Mihngi, kata ha Bhoirymbong CHC, da ka jingïasynran lang jong ki nongïalam ka seng VPP na kane ka thaiñ, kiba kynthup ïa u Bah Isynei Khing, uba dei Organizing Secretary ka party na Umroi Constituency, ryngkat bad kiwei kiwei ki nongïalam ka seng na kane ka thaiñ, ryngkat ruh u Rangbah Shnong ka shnong Lumsohping u Bah Hamjngai Hing, lem bad kiwei kiwei. Ha kane ka jingleit jngoh ïa katei ka jaka ai jingsumar sorkar, u Dr. Ricky A J Syngkon u la ïoh ban ïakynduh ïa ki doktor in charge ka Bhoirymbong CHC, ha kaba u la shong katto katne por ban sngap ïa ka jinglong jingman kane ka jaka ai jingsumar sorkar na kitei ki doktor in charge, bad kumjuh ruh na ki nongtrei kane ka hospital sorkar. Ha kajuh ka por u la ïoh ruh ïa ka lad ban leit jngoh ïa ki nongpang kiba wan shim jingsumar na kane ka hospital sorkar. Ha ka jingïakren, u Dr. Syngkon u la buh ïa ka thong ba kane ka hospital sorkar kan dei kawei na ki jaka kaba ki paidbah ki lah ban shaniah na ka bynta ka koit ka khiah jong ki, bad u la buh ruh ïa ka thong ba na ka bynta ka bit ka biang jong ki paidbah un ïaleh ban wad ïa ki lad ki lynti ban nang pynbha shuh shuh ïa ka jingtreikam jong kane ka hospital sorkar. Hadien ka jingwan jngoh ïa ka Bhoirymbong CHC, u MP Dr. Ricky A J Syngkon u la leit ruh ban jngoh sa ïa ka 10 bedded integrated Ayush Hospital Bhoirymbong, kaba don ha syndah jong ka CHC Bhoirymbong, ha kaba hangne ruh u la ïoh ban jngoh ïa ki paidbah kiba wan shah sumar ha kane ka jaka ai jingsumar, ryngkat bad ka jingïakynduh ïa ki nongtrei kane ka Ayush Hospital, kaba dei ruh ka Ayush Hospital kaba nyngkong hapoh ka jylla Meghalaya. Hashwa ka jingwan jngoh ïa kine ki jaka ai jingsumar, u MP u la leit ban jngoh shuwa ïa ka Kat Lingsuin kaba don ha Umroi, ban tip kham bniah ïa ka long ka man bad ka rukom pyntreikam ïa kane ka Kat Lingsuin. Namar kumba ka long, une u MP u don ïa ka jingangnud ban kyntiew bad ban pynkhlaiñ ïa kane ka Kat Lingsuin, khnang ba ki paidbah kim donkam shuh ban leit sha ka Kat Lingsuin kaba don ha Guwahati na ka bynta ki nongleit jingleit kiba donkam ban leit sha kiwei pat ki jylla jong ka ri. Shuh shuh u Dr. Syngkon u la leit ruh ban jngoh ïa ka shnong Mawtneng, kaba la ju bna kum ka model village, namar ka jinglah jong ki nongïalam shnong ryngkat bad ki paidbah nongshong shnong ban pynneh pynsah ïa ka jingjyrngam jong ka sawdong sawkun da ka jingïaleh ban thung ïa ki ding ki siej, bad ruh ban pynneh pynsah ïa ki jingthaw kiba don ha ka mariang, ha kaba ha kane ka shnong Mawtneng la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot, bad ruh la ïoh ïa ka jingrwai kaba sngewtynnat na ki longkmie kane ka shnong. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang kaba lyngkot ha ka shnong Mawtneng, u Dr. Syngkon u la pynpaw ïa ka jingkmen ba u la ïoh ïa ka lad ban wan jngoh ïa ki jaka kiba kyrpang, kaba ki paidbah ki donkam ha ka jingim jong ki kaba man la ka sngi. Bad u la pynpaw ruh ba kum u briew uba ki paidbah ki la pynkup bor ban long kum u nongïalam uban shakri ïa ka dong ka thaiñ, un ïai ai ïa ka jingshakri sha ki paidbah, ym kum u kynrad jong ki paidbah. Naduh ba khyllem, naduh por mynshuwa, sa jong u baroh, hap ki duh hap phang. Ri Bhoi ba ïeit, chei ka ri jong i, ka phai ïa ki khun ba chynrang ka ri. Sei ki heh jabieng, oh, sei ki stad pyrkhat, shakri ïa ka ri, hok da khlieh ha kjat. Ïa ïeng i ha ini, shi kyntu ïa phi, to nang ïa im sngi, shakri ïa ka ri. Bun ka bor sei lut, khun chynrang ka bei, nang e bor ba ïeit, ba jingpaw pyrthei. University, kaba long ka bynta kaba U Blei u la buh ha nga bad ha phi, ïa kaban peit ban khmih ïa kiwei pat ki jingpynlong ki jong U Blei. Ka dei ka kamram ka jong ngi kaba ngim lah ban ïaid lad na ka. Bad Kaba ma ka long ba ngi mad ka pyrthei ka ïakynduh ïa kine ki jingïakynduh, ka jing, mo, ka jingshit, ka jingshlei um. Ym dei ba leh u mrad, dei ma nga ma phi u briew hi. Namar balei? Kaei kaei kaba ngi leh ngi pyrkhat beit tang ïa lade. Ngim pyrkhat ruh ïa kiwei pat. Te bad ha kaba khatduh ba kam ka jingeh, ka jingjynjar, mad hi. I Bah Damewanhi Rymbai, iwei na ki rangbah jong ka party kiba ka VPP, iba nga ïakut bad i kawei da ka kam, te khublei shibun Bah Dame ba phi ïa don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Te sngewkmen ban ïohsngew ba na ka liang ka shnong phi don ïa kaba kum kata ka jingkitkhlieh. Ban don kiwei kiwei ki shnong ruh, mo, ki don ïa kaba kum kine, kan long shisha ka jingshngaiñ ïa ka lashai ka lashisngi. Te bad na ka jingkren pdiang jong i rangbah i R. Easton, mo, iba nga ïakynduh i ha ATM ha kawei ka sngi hangtei hapoh dam, mynta hapoh ICAR. Te na ita i jingïakren ngi ïoh ïa ka ban rung ha kane ka shnong ka jong phi, u snem 2021, ban don bynta bad ka balang. Te bad sa shisien biang nga ïakynduh i mynta. Te bad na ka jingkren ka jong i, ym dei shuh tang ka jingkren pdiang, ka long ruh ki jingpynsngew ïa ki katto katne ki jingdonkam. Te kumba nga shu kwah ban pynkynmaw ïa ngi, ka jingshisha ka MP scheme haba ïanujor bad kane ka scheme kaba ki MLA ki ïoh, ka ïapher sha bneng sha khyndew. MP scheme ïoh 25 klur ha ka 5 snem. 5 klur ha ka shisnem. Te ha kane ka kynti ruh, na kata ka 5 klur 10 lak la leit sha ka sorkar na ka bynta kata ka administrative expenses jong ki. Te 4 klur 90 lak, ka mut 490 lak. MLA ha ka shisnem ym duna ïa ka 250 lak na ka bynta kawei constituency. Une u MP ba ïa khmat jong phi, 490 lak na ka bynta 36 tylli constituency. Kawei ka constituency shisnem, ka mut lada nga shu mang beit, mo, phiah beit ïa kata, ka mut tang 13 lak 60 hajar. Te nga ngeit nangta phin sngewthuh ïa kiei kiei kiba phi kum ka shnong phi ïa dawa. Lane phi kyrpad, ngam ong dawa, sngewkhor palat kata ka kyntien, kaba phi kyrpad ma nga. Te ha ka shnong ka Umroi constituency don katno shnong? Ha? 203 shnong. Te ïa kata ka MP scheme da ngi pynmang, mo, ïa kane ka MP scheme kaba, kumba ong, kaba 13.6, mo, divide uta da ki 203 shnong. Kawei kawei ka shnong kan poi kai tang kumba 6000. Te phi sngewthuh 6000 shano ngin ïa poi. Te dei na kata ka daw, ym dei ba nga pynnoh mynsiem, hynrei nga kwah ba ngin ïa kren ïa kiei kiei kiba long, ong ktien phareng, kaba long practical, kaban shai. Dei na kata ka daw nga sa wan shapoh CHC. Ngan leit sha kita ki PHC ne ki sub center. Ngam shu ai nuksa. Hangtei ka mut baroh kine ki, mo, ki lai tylli ki PHC kiba hap hapoh ka CHC. Te nangta ki briew kumba 39,000 ngut ki briew kiban ïoh ka jingïarap na kata ka CHC. Te kaei kaba nga kwah ban leh ka long, na kane ka MP scheme ngan kham, lehse ba kan long ka jingmyntoi lang ïa kiba bun balang. Te lehse ngin pyrkhat kum ïa ka CHC. Te khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa kiba u paidbah ba bun balang. Mo, te bad hooid, ym dei pat ba nga ong em, ngan ym ïa don bynta, hynrei ki don kiei kiei pat kiba lehse ngan pyrshang. Namar ki don shibun kiwei kiwei ki lad ki lynti ruh kiba ngi lah ban ïoh ïa ka jingïarap. Te na ka liang ka jong nga ngan leh ïa kaei kaba nga lah. Bad ïa kaba ym lah ngan wad ki lad ki lynti. Te nga sngewkmen ban ïohsngew ba ka don katu ka law adong. Lada ngi don kum kine, ki don shibun, nga dang kren ruh mynta nga dang ïa pyrshang ba ngin don ïa kata ka environmental task force, mo. Kumba ngi don ka territorial army. Te kane ka environmental task force ka dei kaba nga dang ïa pyrshang ban leh mynta, khnang ba kan long ka jingmyntoi. Te ïa ha ka liang ka kam ka jam kan long ka jingmyntoi ruh ïa ka mariang sawdong sawkun. Te ki don kiwei kiwei lyngba kata kaba nga dang pyrshang mynta ban wad ki lad ki lynti. Te lada ngi tip lei ba don kum kata, lehse kan kham ïarap shuh shuh ban noh synñiang ha kaba ïadei bad ban ïada ïa ka mariang sawdong sawkun, ban kyntiew ïa kane ka, mo, kaei kaba U Blei u la ai ïa ngi. Te kita kiei kiba na ka liang jong nga ngan pyrshang, ngan leh, bad na ka liang shuh kum ka MP scheme, kaei kaban myntoi lang ïa kiba bun balang ïa kata, mo, ngan kñia la ki kti. Te hynrei ki don kiei kiei pat ruh kumba ju ong, ngam banse nga ba ong ïa kine te ka eh than ïa nga. Namar shuh kum ka community hall, lada baroh ki shnong ki pan kata 6000, 7000, ïoh nga shah ki beiñ pynban. Te hynrei la ngi leh kano kano kaban kham myntoi lang ïa ki bun shuh ha ka block level, mo, lane ka district level. Te lehse kiwei kiwei ruh kin ïoh bynta lang kein. Te nga kyrpad ïa phi, phin ïeh ha ka jingstad, mo, ka jong nga, ym dei ma nga shimet, hynrei ki don ruh kiwei kiwei kiba don bynta kiban ïarap. Namar marwei te ngan ym lah. Te hynrei nga donkam ruh ka jingïarap jong kiwei kiwei, wat ki bor sorkar ruh. Te kine ki na shnong ba ngin nang ïa pyrkhat, lehse kaei kaba, kane kaba phi propose sha nga, lehse ka dang don sa kano kano kaba dang kham bha shuh shuh ban ïa kaei kaba phi dang pyrkhat, mo. Te ita i dei ei iba nga kwah ban pynsngew na ka liang ka jong nga.